Shubor nakaslem jong nongsan Hima. Arngut kibrio ki bom ithu kila prongto ya ka kamra jong ka tanat revenue budget but finance jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ha ka step jong ka la asni ublay ka artarik urum khang 8,000 apun rio ha ka por kumbahan rio bejemen step bad kila yo ra ru ya ka pisa kane ka jingja kala pau tang ha ka por khatwe bejemen step hadin baki Nongtuh kila wan sha office bat lab baki kot kisla kila pralut Hamadan haringkat bat ki dakishin jongga jing persang ban liat jubor ya ki Duli bat ki almari. Na kaliang ka council kala ujor da ka FIR halum ding jeri police station ha katehi kasngi. Bat na kaliang ki pulit hene ka step ka laiterik urumphang arhaja apun reu kila kloy ban wan sha ki HADC ban tokit bania halor ka ni ka jingja. Na kaliang u executive member ka KHADC ubadai pet ya katanan ilaka uba Denzel Rena Chen habaya kran baki Nongtuh khubor ulayat hu ba na ka kor CCTV layo I ya ki arngot ki brio ki bala rung sha ka office ha ka por kumban reu beje men step ha ka ba uwei ulaki u shijrong bat uwei pat shapo uwei na kini ulaka ador yala de bat uwei pat ulatap ya ka kle uba Denzel ulayat hu ba ya ki Duli lalap baki la liat jubor bat kawai ka sweatar bat kapla lalap hajan kawai ka jinghang yit ka ba Pynpra khat baki la ban rung tu na ka te ka jaka ula ban rap da ka ba ong baka ne ka jingja om shum latip tat hadin baki Nongtuh kilawan trei ban yo iya kini baro na kaliang ki pulit kidang thuet ya ki badon kti kalau menen ngapoi office di around Khadc waje di kiwan inform ki officer nga ba la pra ki kot kisla kamra juki dalam ba Pynpra kamra juki ba se ki kot kisla ba se ki ti haring tu ti senong ta ngeli ubut ngeli seneng sa kamra juki officer we ba se ti ngepet ni ba pra sha ti stu kamra ru ki inform ni ba pra tang ba ki cleaner ki bodan tu ki ai pun khut ki ai pun beji tang ba ngilap ki pokor ki blak door ki almari ki blak them mo ki almari blak them lu lai li tu bo fi lunar tu ti ki ong pisal ba aja ti kan lu aja ngi patip ti harum tang nang up ya ka ko islam wajar ki ja ni kan ron ni ki biang rut na ti kata hi ti hari ni ta ba ngili buat sa sini sa kamera bron ka TV ba record na CCTV ngili tu sistem analisis ti ni apet ni alap around ribuji mustam ki room ti arngot gidan we dong give seneng we dong has sport ki khura gi ti we lamas we ju khamas tong la ka khri na CCTV mi pe ti rin bot ngia inspection sini ngilap ba kalap ngilap we sweater te ron sa jikhai sweater lalat sweater fiber urung gitu di skylight ni carbon sweater ulat ki ti kata hi ti rin kata ti ngia file FIR nga approve na file layak untuk secretary la file FIR kami step tak wanti pulet ni payo jikan kiri baca tambah kepisah ki orang aja mulai kidon yang kini security pakai bakmit hami apa kan disuk ha konsul jungi kidon ni sugidar kidon laingut ti ngatai umlem step di wiki umlem din rumah sekali ti sugidar bisa kidon sispo ulung mentang tidak dia ya sona mungkin kami snow ki sugidar kami snow la khat ki yona amba kami snow tamang i don ba yacht tu ki kali yong i ki yona am ni wan ni lum tiar ri ki ong ni lum tiar ni lum la be ki la ni no mana balap tak kan sugidar yang balap ya kata ki jinja pra ini oh kata ni tu istah mo yon form nga ni de wan tang tu observe ti nga sai pram ki la kan jangan tata macam lawan tray step step hai wan du je step sama kilo nomor 3 kalau uji ke sama wan di kira oh di kali biji dia balap wan inform ya kata uji